Ha ka sien kaba nyngkong ba ka jylla Meghalaya ka la ïoh ban ïashim bynta ha ka jingïakop pynher parachute lene ka paragliding, kaba la tip ruh kum ka Ladakh Aero Fest cum World Cup 2024. Ïa kane la pyntip da u Bah Desmond Nongkhlaw, uba dei ruh President ka Meghalaya Aero and Adventure Sports Association, kaba kum ka seng ka la ïoh ban phah mihkhmat lyngba uwei u samla na ka thaiñ North Garo Hills, u Bilharstone R Marak. Ha kaba ki la pynpaw wat la ym shym la poi sha ka nam jop, hynrei ka jingïoh lad ban ïakhun ha ryngkat ki pilot kiba tbit ba tbit na kylleng ka ri ka la wanrah ka jingsngew sarong bad ka jingsngewkmen ïa ki. Bad ki buh ruh ka thong ba yn nang ïai bteng ban pynheh ïa ka association ha ka jylla Meghalaya ban ai ruh ki training shuh shuh ïa kiba sngewtynnat ha kane ka sports. Bad ruh ban pynlong ïa ka championship na ka por sha ka por ha ka jylla, kumba ki la dep ban pynlong teng ha u snem 2022 ha u bnai December. Kaba ki la ïathuh ruh ba kiba kham bun kiba wan ban shim bynta ka dei ha ka jylla Meghalaya, kaba ki la pynlong ha ka shnong Rapleng. Ki buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan phai khmat biang ban pynheh ïa kane ka jait sports ha ka jylla, kaban sa long ruh ka jingplie lad ha ka kamai kajih bad ban kyntiew ïa ka kam jngohkai lyngba ka jong ki ruh. Ïa kane ka jingïakop la pynlong da ka Ladakh Paragliding Association naduh ka 24 tarik haduh ka 28 tarik bnai August 2024. Pyntip shaphang kane ka paragliding. Te ha kaba nyngkong nga mut ban pyntip sha phi ba ngi ïa bun bha hapoh ka team jong ngi, ki ïa don kumba 10 ngut kiba la wan train napoh Nepal. Nyngkong eh ka long hapoh Madan Rapleng. Nangta ki don 30 ngut kiba wan training. Nangta pat na kitu ki 30 ngut ngi select 10 ngut. Te kine ki 10 ngut kiba la pass ïa katu ka P1 P2 training, kitu kiba tbit na ka jong ki, ki la leit shapoh Nepal ban tbit shuh shuh ha ka P3 P4. Te nangta pat kane ka lad ïa une u Bethar Marak namar u long ready ban leit shatei shapoh Ladakh hapoh ka World Cup. Te ngi ai lad ïa u ba un leit shatei bad u ïoh bynta ruh ban ïashim bynta hangtei. Ha kajuh ka por u long uwei na kiba tbit tam hapoh kane ka Paragliding Accuracy Championship kaba long hapoh Ladakh. Te shuwa kita ngi la dep pynlong teng ïa ka International Accuracy Championship jong ka paragliding hapoh Meghalaya, hapoh Madan Rapleng. Te nangta ka sdang kane ka ba ngin ïashim bynta ha ki jaka hapoh ka ïew. Te ym dei tang une uwei uba represent ïa ngi, te ki dang don 10 ngut, te ki dang don hapoh training mynta, te kin sa, kine kiwei ruh kin sa sdang, khynnah Khasi kin sa sdang ban leit ïashim bynta ha kine ki Accuracy Championship man la ka por. Ka potential te ka long kaba shyrkhei bha hapdeng, long ha, ynda kheiñ tang hapoh North East jong ngi ruh, ka dei kum ki states kum ka Mizoram, Arunachal, Meghalaya, Assam, kine ki states ki la shim bynta mynta, khamtam Arunachal bad ka Assam ki la tur bha shakhmat te, hynrei ka Meghalaya jong ngi ka dang sah dien. Hynrei katta ruh ngi nang ïaleh katba lah ban pynurlong ïa kane ka paragliding bad kiwei kiwei ki aero sport kiban jia hapoh Meghalaya. Te lyngba jong kine ki khynnah mynta ki lah ban pyni ba ma kine ki khynnah nalor ba ka kam ka jam kam don ki lah ban shim ïa kine ki lad ban training, ki lah ban im jakpoh da kane. Kaba mynta ngi pat don jingïa aïu ïa ei tang ba ngi nang ïa ap, ngi mut ngi ïa kren shuh bad ka sorkar te ban ïaleh kino kino ki events. Te lada ka ai lad ka sorkar ngi ka sponsor te ngi ruh ngi lah ban tur shakhmat ban pynlong ïa kine ki events. मेरा नाम है Peterstone R Marak from North Garo Hills। मैं मासा का मेंबर हूँ, मासा पायलट हूँ, मासा से। मैं 2001 को मासा ने ऑर्गेनाइज किया है हम लोगों को ट्रेनिंग के लिए। फिर P1, P2 के लिए ये भी किया है। P3, P4 हम लोग नेपाल में किया है। और नोंगशीलोंग में हमको बुलाया था वो new tourist boat को प्रमोट के लिए, वहाँ पे भी मैंने प्लान किया। मेरा फ्लाइंग टाइम है 67 our, flying time हो गया मेरा। मैंने लद्दाख में भी गया वर्ल्ड कप खेलने के लिए, मेघालय को रिप्रेजेंट के लिए। लेकिन वहाँ में जीत तो नहीं मिला, लेकिन एक्सपीरियंस हुआ है। हमारा नॉर्थ ईस्ट से तो अरुणाचल से दो लड़की गया है और मासा की तरफ से हम अकेला ही हैं, मासा पायलट की तरफ से। और वहाँ में विनर तो हुआ है नेपाल का, सेकेंड विनर है वो बीर वैली का है। वहाँ में थोड़ा विंड डायरेक्शन, थोड़ा विंड का डिफरेंस है वहाँ में। हम लोग का यहाँ जैसा नहीं है, हल्का है विंड, बहुत लाइट है विंड वहाँ में, यहाँ का जैसा नहीं है। सबसे अच्छा तो बीर में अच्छा है, लेकिन मेघालय में भी ठीक ही है जगह। लेकिन वहाँ में हम लोग पहली बार गया था, वहाँ में फर्स्ट टाइम गया था, इसलिए हमको इतना वहाँ का विंड के बारे में इतना मालूम नहीं है। फिर भी वहाँ का हमारे सर ने, राजू सर ने बताया है, वहाँ का विंड थोड़ा हल्का है, इसलिए थोड़ा एडजस्ट करने का थोड़ा प्रॉब्लम हुआ हम लोगों को। अभी मालूम हो गया, कैसे एडजस्ट करना है। अब पहले से मालूम नहीं है, जब मासा में ऑर्गेनाइज किया है, तो मेरा दोस्त डिग्रोस संगमा, उन्होंने सर, डिस्मोन सर का कॉन्टैक्ट नंबर दिया। डिस्मोन सर का साथ कॉन्टैक्ट करके मासा में ट्रेनिंग लिया है। कोई स्पॉन्सर हमारा सरकार की तरफ से, नहीं तो ये डिपार्टमेंट की तरफ से हमको स्पॉन्सर करेगा, हम लोग फिर जाएगा। इस बार वर्ल्ड कप के लिए जो स्पॉन्सर किया था, वो मेघालय खरकटा कॉन्स्टिट्यूएंसी का एमएलए सर रुपर्ट ने, उन्होंने स्पॉन्सर किया था। आगे भी जो हमारे सरकार की तरफ से स्पॉन्सर करेगा तो हम जाएगा। Ranjit Singh Sangti Uttarakhand. Ranjit Singh Sangti Uttarakhand. Ranjit Singh. Kevin Doma from North East Team. Kevin Doma from North East Team.